Uba Roy Kupar Syndrome habaya keren syakilat pathai khubor hadin ke jingwan kendu yu director ke negrims ulayat hu ba ke jing ai tangkhat sausi na kasan phausit yaki samla ba puli MBBS ha negrims kalong ka baduna bha Shushu ula ong manakaliang u director u professor Dr. Nalin Mehta ula kubur yakani namar kibun ki jilla kila don la jong ga medical college bat an sakentiu no yaki seat na kabenta ki samla ba puli MBBS bat ke MBBS course ha nigrim kanum de ishu sanpo seat baro bat an kentiu no shakashis pa seat ula ong ru bawat ha ka BSc nursing kanum de ishu tang lai po seat hindai an kentiu shakashis pa seat bat an boru kumbalai po tuli ki seat na kabenta ki samla ki ba puli nursing Arpulai arpsau ki don san pautli ki seat MBBS course ang nepot negrims nakata ka Meghalaya kumot ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki dekat Southli ka Nagaland kayo si pautli ka all North East states kumot na ki states baro khat jong North East ka bakentup ru ya ka Sikkim ki yo kumba khat prasit but kiway ka all India pat ki yo kumba prasit la da total kan dai san pausit ta ka jing pai ka jongi ba kata ka jing ai khat Southli ki seat ka Meghalaya ka Longduna hadu kata namar balai ka Nagaland hausnam arja arpulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arpulai kila depan sim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka re ka Nagaland hausnam arja arpulai ka yo si pausit hang ni po negrims bat ndi tang Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging is ba kani ka jing ai tang khat Southli ki seat ya Meghalaya ka Longduna hadu kata tinakaliang jong u director jong ka negrims ula kubur ya kata bulong ba kumba ka Nagaland menta kala don la ka jong ka medical college ya kani ka seat ka bade jong ka Meghalaya kun sa kentiu no nakakhat saw siya kanu umsim la ong ingi kat no laban ai san sa san seat la ni si seat kat ka bade but ni sultanat rubon ong ba kam MBBS course hang ni po negrims nadu mentau snem kanom day shu sanpo kala bandai no hadu shispa seat ka umut ba kata ka kuta jong ki khna samla ka jongi ki bakin la ban puli doktor hang ni po negrims kan double la ne kan long arsha ke bayok menta tinakaliang jo kaseng ngila penpau da ka basai ba khat sau seat ka duna palat ya ka ba nakaliang ka jong lo ong ban penkiu ya kani ka nakakhat sau seat ba kumjur ula ong balada ki penkiu ya ka seat naka sanpo sya ka shispa kamut kata ka jing puli la ni ka seat jong Meghalaya ru kan nang long arsha ti kata ka ri ka ba abai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po negrims MBBS course ka don ru ka College of Nursing hakaba ki ai jing hikai ru abai dei ba ka MSc nursing bat kumjur ru ka BSc nursing haus nam arja arpulai arpsau ka MSc nursing ka don ship hotli ki seat ha ka BSc nursing ka don san hotli ki seat ne ka belengok balong kalong ba ha ka MSc nursing bat BSc nursing wat la ka College of Nursing ka don hapo negrims ka don hapo Meghalaya ka don hapo tribal area nrai omjudan reservation pat hakini ban puli kini kisi hay haka doktor ka MBBS ngi ong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengok kalong ba ya ka MSc nursing bat BSc nursing umjudan reservation tenakaliang jo kaseng aso ba hadin bang yo jingte baka negrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams kabama kalong ba yo ki kun samla ki jongi kimyo ya kalat ban wan puli nursing hang ni hapo negrims tingi ngi ong ngilawan ban bu ka jing dawa khmat jong u director jong ka negrims kalong ba la kumnu ka negrims ka dei bandon reservation ya ki kun samla ki bade na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lamba ka need kinyo ban rung lani ban puli BSc nursing hang ni hapo negrims ka basultanat kalong ba nakaliang jong u director jong ka negrims ula pentip yangi ba mentau snem ka BSc nursing kanom dei tang san pausit nrai kan dei shispa seat bat nakaliang jong ka academic council jong ka negrims bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka negrims kalong ba ki lakum no kin bu lai pausit ya ki kun samla jong ka jela Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo negrims ti kata kri ka jing dawa nakaliang jo kaseng baka dei bandon reservation kam dei shu kumakalong si kata ba umdon reservation kat uba kiwan be nakamba ka merit list kibrio na kaleng jong kari India ki on wan pulih ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi tinakaliang ka jongu uloong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no lai post seats on bu nakashis pa
ki kon samla jong ka mendrio ka jong i o jong ka state i baro ko wei bakin yo ban puli ki course nursing hang ni po ni hu hang ni po ni Negrims